Kubor nakaslem jong unong san Hima. Niko may karon bat pina marba, por may karon bat ba binsan iong ba. Kisang rulong, apo kim di ki ong ba. Ailat eki ban Thaw Sorkar bakin yo ban ti yuduyong. Ba binsan iong ba. Kini kisang rulong tla thok pa ba haduk mantapat la ban ti duyong. Shylla nomor pipimi ang tejaka. Actually mo hajing ide bat kini sing comment man ong ba ki Paidbah manta somehow da kini ki numbers bani yo ni don have government andre hadu manta ni pat yo ban lead ye government na ka party UDP tengah request ki Paidbah lada pikwa shisha ban I ba ka UDP ka le ayu na manta jong Paidbah jong state Meghalaya ai lat yang ai kita ki numbers bani la ban lead ye government nama pin I ba ke eg binila bang len ta jong Paidbah hadu mata ngi dang long ki boy snok tilang bat ki bat ki party kum ke NPP ba lead ye government te ban ong binila ban le lut ya kata as of now kam long ke busuk ini rengangi scam how are apply da ke jutri sitom da ke jing angnot jong ki Paidbah ba ke party UDP kan le ki kam ki bha ngangi scam ki Paidbah rukin ai ngi ke ki numbers ki ba khambyang number Ngin la ban lead the government dan Ngin seperti ki kam ki phatam Ngin le nagalian jonga nakulari ki Paidbah will serve the best hajing ide but ki Jingkwah rai ki development le ki banta ki jingyo jong Paidbah jong state Ngin persang ada bi ai ki numbers nanu ban there will be a change one mantaru ki la ban iba nila election ki jumutoy ni mata jong state jongi kalau puan kan sebetai kita ke bro, datang kita ke request dan yang jongai Paidbah semua ai ni ke numbers kena menginlak bandit di state cisen nangi skim kata ke opportunity do PI kan umlong ke save ai mah ke save nanti ke should waste will be a very useful kata ke ini Kemud ke NPP kamla kan dal piok kerkum dal piok ta mending bangaong kamla mentan kadang ong ba PI mentaru ngile ya ki kam ki ba dei nginang le shushu ya ki kam ba ki ki agenda leni ki Jingkwah jung party UDP ban le da ko badon ha bor ya kata ladang yo ya ko bor nginang le shushu nomor ba kasansya kay lam ka NPP konrat sengap kan melak kan le no he's done his job he did a very good job I really appreciate ye ka jingda jong chief minister kat ba ila as per the situation as per things ka fund availabilities nomor manta ban perform ba yang ki badon ha ka government manta kamre ke besud nomor ne pandemic pula pensitom ha ini te hangni ngi ba beside hagi jingdon jong ni pandemi pro PE ba ki developmental work kim sange kirang ya whether it is in education when you surok when haki no kinu banta long ki ya de ong ne pandemi pula kim sange poisa lada ki bri ki ong ba ko jantia ka don kam shubun poisa kata kate it depends how no pulut kada ukla ban pulut kata kala ban don andai ki Paidbah ki ju dawai poisa ki Paidbah ki don kam ye kecing ye dei jong candidate nga job ke kecing jong di Paidbah tetapi ong poisa ni wat ketu ba ai lat ing ban pulut ba arpeun arsala kata ong la ban pulut kata ke de kecing jong Paidbah ban kam ha ban job ke election oh ya lesi ki don kam ban di sha leni ban ai yang ban dei lenti kata te is different thing mo don kam hi But at the end, Paidbah ban di ban thedi ko what nobody can. Jadi nong jantia ni shaki way part ki area jong state ru ngam tharai ba ki Paidbah kin setanat ban ai ban shim kata ke 6000 ban ai ko what. Nama ke ni ko what long ke ba corridor hadu kata ke bala ban Jied yo chief minister yo minister ya kan ni ko post ke dei lamba ka tu shibot jong Paidbah. Tinggal sim burom ki Paidbah jong East Jied Hills but ki Paidbah jong Meghalaya hi bro ko baki Jied economic part daga jingsel thu ndei daga involvement jong poisa